Kibiang kajing ya snam hapo kacelam Manipur. Lim khat wengut ki kenhon king atyar. Bat wei pat usipai CRPF. Kajing long jingman hapo kacelam Manipur. Kibobon na kiri pajba kidang tharai. Bat mut ba ki baro. Kamdam kajing ya kena dapdeng ki arjat beriu. Kidang tharai pakan sawan biang kasyong suk syong shngan. Hadin ba kini kijing ya pen ibor ba markliang. Hakini kisngi balalek kala i kumba kala kham thana anban omte mano badon shalendet jong kini ki baro namar i kumba ka jingile kan sedang ban ki phalo biang manda namar dang man shamte yo arnut kilong kemi kibaha phapo ka jala Manipur kila syak pniap dusmon haki kenhon leno balas suba bakidei napo ka kenhon leno kuki hakaba kawe nakite kilongkmi kalasya siadiap hakapor bakadang don syaki benda kajakare cungi bat sakawe pat kalasya thangim hakite ki kenhon leno bat kate ka jingjia la banong bakadei kawe nakidau kabala ban wanra biang sajisin ia ka jingklang jong kading hapreng ka syosuk songsngan hapo jong kate ka cela lada umla wan te lakam no kham kloi dang manin kasi layo cikte baka jing ya siat bashir kai hapreng ki kunhon leno bat ki sipai CRPF kala kibiang hagi benda jongka Jerebam district hakaba hadu khatwengut nakide ki kunhon sengking atyar kila lem lendang batru layathu ba uwe nakki sipai CRPF ulado ialah kajing yang hakate kajing ya terkuli bamar keliang kadba wepat udang don hapreng kajing ya sumar menda ompadla ban tip syai la kite ki kenhon sengking atyar kide na kano ka kenhon leno anreila subajur bakila bandehi naka kenhon seng jonggi jat beriu kukisu lada lala ban pensisha bakite ki riking atyar kide shisha naka kenhun leno kukisu la ban kdo syai hangni baka jingye ye ki jat pare kuki kibasa hapo ka jalam Manipur mentakin sama chushu iya ka jingjar choki lada omla pania penbeno kamkloi iya kini ki baro lem kumta katnat CRPF kan lebe ialah ka jong kam joka banang thuet jur shushu ban pendu jaj sendon ya kum kite ki riu trangsnam ki basukwa tang ban shuthau ya shibun ki jingklomar hamman ki kem hapo jong kite ga jela